Ka step kaba suk kaba kmen bad ka sngi kaba la kyrkhu ka jong U Trai ïa phi baroh ki khun kiba ïeit ki jong u. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. Wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh, da ka jingduwai bad da ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. U Paul hangne u kyntu ïa ki para bangeit kiba don ha Philippi ba kim dei ban khuslai ïa kiei kiei baroh. Hynrei ha ka jaka jong ka jingkhuslai, ki dei ban duwai, ki dei ban ainguh, ki dei ban pan bad pyntip. Ha ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit ha U Khrist Jisu ruh, ki don shibun ki jingkhuslai jong ka jingim. Ki don ki kmie ki kpa kiba khuslai ïa la ki jong ki khun. Haba ki peit ïa ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei bad haba pyrkhat ïa ka lawei ka jong ki khun, ki kmie ki kpa ki dap da ka jingkhuslai ka mynsiem. Nangta ki samla ha kine ki sngi kiba mynta, hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki jingkyrduh, hapdeng ruh kumjuh ki jingïaleh kiba bun, ki samla ki don hapdeng ki jingkhuslai kiba bun. La ka long ka jingkhuslai ïa ka kam ka jam, ka jingkhuslai na ka bynta ka lawei ka jong ki. Haba ngi phai ïa kine kiei kiei baroh, teng teng ki jingkhuslai ki kjap noh, lane ka jingkhuslai ka kjap noh ïa ka jingkmen kaba don hapoh ka dohnud ka jong ngi. Ka jingkhuslai ka kjap noh ïa ka jingsuk kaba U Trai u ai. Ka jingkhuslai ka kjap noh ruh ïa kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Namar kata u Paul u kyntu ïa ki para bangeit ba ha ka jaka ban khuslai, ki donkam ban duwai, namar kaba ha kiba ki duwai ki ïoh mad ïa kata ka jingsuk kaba U Blei u ai, ka jingsuk kaba ka pyrthei kam lah ban ai, ka jingsuk kaba U Blei u ai. Bad kata ka jingsuk kaba U Blei u ai kan pynjai jai ïa ki dohnud ki jong ki, bad ka jingmut ka jong ki ruh kan long jai jai. Namar ka dei ka jingsuk kaba U Trai u ai ha ngi lem bad U Khrist Jisu. Jisu ruh u hikai, u ong, wat khuslai ïa kaei kaba phin bam, lane kaei kaba phin dih, kaei kaba phin kup, bad kaei kaba phin phong. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh ka long ba ngin shaniah ha U Trai. Namar ka jingim ka jong ngi ka long kham kor ban ïa ka jingbam bad kham kor ban ïa ka jingdon ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi kiba ïeit ki jong U Trai.